Paralok, sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi namar la slem nga khlem ïoh shuh ban pyllait ïa ka video mo. Te mynta ngan pyni biang sha phi ïa ki dawai Khasi kiba nga shait pyni ïa phi na ka por sha ka por. Bad ki don ar bynta, kawei ka dei ka attachment ka jong nga, kata phim lah ban shna mo. Lait ba nga shna ma nga, ba phi donkam phi wan shim dawai beit na nga. Nangta kaba ar pat ka dei kaba phi hap ban shna hi kumno ba phin dih ïa ki dawai. Te khublei shibun ïa phi baroh khoit, ha kane ka por kaba mynta ngan sngap bha ngan batai ïa phi shaphang uwei u dawai uba nga la dep batai ïa phi ha kine ki snem kiba la leit. Te u dei u dawai uba best na kiba best tam, bad ki baroh ki briew ki ithuh bha ïa une u jait dawai, bad ki ïarap bha namar ki la bun, kiba la phone ïa nga, te ki ong hana ba ïarap bha une u dawai, bad nga ïa lade ruh nga la shait dih bad ïarap bha na ka bynta jong nga shaphang ki dawai gastric. Peit bha hangne ki don ar jait kum kine ki jait dawai. Ïoh lehse phi bakla mo. Te hangne ha Umlyngka nga don mynta na ka bynta ban ai dawai. Namar mynta ngam shong shuh hangtei hapoh Sadew. Te nga la wan ai mynta hangne ha ïing la jong, hangne hapoh Umlyngka. Kane hangne ha Umlyngka, Umsohïong. Mo, ka dei ka dong Umsohïong hangne hapoh Umlyngka. Te sa phone sa contact ïa nga, u number ba ngan sa buh ha description ha ka por ba nga pyllait ïa ki video baroh. Te peit hangne ngan batai ïa phi shaphang ka jingïapher jong uwei u jait dawai gastric, nangta kine kiba don ba mong ha khlai lane kine kiba suh jyndong mo. Lane ka gastric kaba nyngkong eh ka ulcer lane ka folic, kane ka acid mo. Te peit hangne. Peit hangne. Peit une u ïapher. Phi. Peit une u long sla heh kumto. Peit u syntiew uba lieh bad uba heh. Mo. Une um dei. Une um dei. Kynmaw bha ïa kata. Une um dei re uto uba nga batai ïa phi naduh mynshuwa. Hynrei ka jingïapher ka long ba une u sla ba heh. Mo, une u dei uba heh, bad u syntiew ruh u heh, bad u dei u long white color, mo. Long white color. Te une pat u syntiew ba lieh, bad long color kumne. Te, na ka bynta uto uba nga la dep batai na ka bynta gastric, pat, ïa, ngin leit hangtei. U dei une, peit une. Une u long rong saw, phi i hangne. Une u syntiew uba stem, bad u sla uba rit. Peit hangne to. Peit une u dei u sla uba rit, bad u dei uba stem u syntiew. Bad nangta, utei uto uwei uba sla heh, u khlem soh. Bad une pat u soh. Peit ngan pyni ïa phi u soh. Peit une u soh. Phi i hangne. Une u dei uta u khai dkhiew, kumba ngi ong, mo. U dei u khai dkhiew. Ïoh lehse na pdeng jong phi.